to pila sngobiang ka jingstat ke bapio na school ne pidang sngodon kam ban tip khambal shishu ya ka kor computer wan ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kabadon ha paham sim nongpo mar persya bat ke school Alpha Higher Secondary School nyidon sibun kirkom hikai ban tip ya ka computer bantip khambnia shishu phun hau number pra line nyo ar nyo sau ar ndreu nyo lane praiwe line ar not sau pra san sau wan mapi hikai mangi banang ban start mapi ban sengan galawai jong gari om tangkata henrengi diru ya ki laptop bat ki computer ki barim lane ki all stock hagador ke babit bat ki mar ki badang tip top ka jing persiang banwanra ya ka le khoj le suba bat ka jing pen sungthu ye ki pai ba la ka te ha ki shnong nong kendong ne ki shnong ki badan padang sor kala nang ye beteng be na ki nong tre jong ka Swachh Bharat Mission lengba ka Swachhta hi siva dak bapania ye ki program bapher na ki CNRD block bapher mentak singi de ka jing shim bantalang jong ki pai ba jong shnong ternga hari boy district ka badang ha ba po ka ling CNRD block Hakajing ilam jong ba ban Christian Marwen umde blog coordinator ke Swachh Bharat Mission na umling CNRD blog kalpalong ye ka awareness program hagane kshnong ban hikai ban pensung thu ye pa ba ye ka jing koridor jong ka jing le khoj bat penbut sa ka pen khoj ye lenti shnong bat giwe kumban chukdo khndiat bagane kshnong ternga ka de ka we ne kshnong ke badan hakhaput bat ka jila asam bat ha jing kran na kalyang jong ba ban Christian Marwen umde blog coordinator ka umling CNRD blog ulong Bagi jingjit ban penlong ya kene program ha kene kishnong kalong kum shibenta ban penlong ye kene kishnong kum kan nuksa sekiwi pat kishnong ki bamar kham bat kene kishnong pordar nalor ga jing shimbenta jong ipat ba shnong ha kene sngi la yadan langru uba mi galan marbaniang udi orang ba shnong kishnong ternga kinong tre ke Swachh Bharat Mission ki bakentup yoba ban Christian Marwen udi blog coordinator ke Swachh Bharat Mission ka umling CNRD blog ki arngut ki district wash coordinator ki bakentup yoba Givinson nong siang ban uba Kermon lang jalong nang tau ba Indrajit nong tri udi blog coordinator ka jirang CNRD blog lambat kiwe kumban supen kan mau ba hari boy district lastang ye kene katayo ban le khoj lane ban sedang ye ki jingpun khoj naduka khan nyo trik unai lur arjar arpsau bat ban penkut no ha ka ar trik urisau arjar arpsau kabadi lengkhu singi kha jong khupa gari umah tama ganti aduk mentah
nang don pat kisnong ki badang hiar katang mi kisni kajing kerman jongi na kaliang ka office trekam Swachh Bharat mission ni nang mot bakisnong katang mi kisni ki por kin sotho ya kajing jingkhu jing soba hari pause la dang ilek pat si kisnong ki thau ki jongi kat nang mi kisni kinang hiar hagabe dev kajing khut kajing soba yo lese pidon jing so ya ka banga ongkum kata hari nga panma ye pi nomor balai nga ong ya kata kajing long briu kajongi menta sisni arsni nginang keren nginang tanmau hadin ladap arsni lai sngi lani sitayo hadin ngilaklet wat ya ka bangilai pular kadai nam kata karena kalian kajongi ngi syukwa banwan ra tang yi sembok jing perkhat ngimla ban ong ni bangin ai jing yirap skim ye pi ngimla ban ong ngin ai jing yirap pang khana ye pi ngimla ban ong ban ai jing yirap ye pi ban sna ki dosbin hasnong henry kai ka thong na kalian jong akum blok koordinator nganyai ksat nganyai ki namata ka jing bet jing bahajong na kasnong ngamla ban ong yu rumba snong bangangan penyo skim ye pi ngamla ban ong ngan penrung ye kita ki dosbin ki skim dosbin ban sna hasnong tu henry am hari ka bangadon ka bangala na kaliang jonga ngan persyang bantrai bha na menta ka bha kamiat jong kane kasnong ka thau te ka baning kong ka bangakwa ban ai jingmot hakane ka step ye phi barok kinong song snong tang kawai ka thong ka bangidon bangihap ban ye trailang namar balai bunsin ngijiyo snow ne kilong kami habang ngilek si kisnong bat kilong kami ki SSG ke ba kijiya panya ye ki khut ka jing khut jing subah kisnong thang ngijiya kran ngijiya phliu jing mut bat ki kijuong ba ni na kalian kisang long kami ngiju persyang banwan ra ya ka khut ka subah snong hathau hare babun sin pat kilong pa kim ju perwai ka jing khut ka jing subah hakane ka step ngakwa ban ai jing mut lang ipi kiri orang ba tibadon hakane ka program hakane ka step kamdei ka thong tang jong kilong kami ban pen khut ya ka snong ka thau kamdei ka thong tang jong ki student ban pen khut ya ka snong ka thau kamdei ka thong tang jing class kinong hika school bagindon ka thong ka jing khut jing subah henry uwei unong song snong ngire ban don ka thong ban wara ya ka khut ka subah hasnong ka thau ngin sala lada kilong kami menta dang step kinang sari kalenti snong kinang ya pen khut ya kalenti snong lada gambak lagi sing long kami snong jong piro kisat pen khut ya ka snong jong pi sin steo kidan nam kilong kami pi ya pen khut na tharai kidon thang ba banong hoit ro kimyano mlele na sko thu pidon kiseng long kimi ba pher ba snong ba pi jukit khia ya ka khut ka suba hari ka banga kwa banong hakane ka sta umdei tang kilong kami kilong pa da ka baburom ngaong hapi habangi bam kwai hot ni jung next kamba shanisa area jong pingiyo kwai basong haki sla hari babun pa mentang i kaslangin da kampung kam syo babun hi ban klai ka kam ni pendon kam da ka plastik wat ban song i kijing bam wat ban song i kwang i pendon kam da ka plastik okay ka bangi kum kinong song snong ka jing bakla ka jong ni ladap ban bam kwai lalut ukwai katuk ka plastik ni subrat tang hadin kendian nimbret sakamat nibret tang hadin dia banom bai nibret sedin ni katuk ka plastik mano ban tampat i katuk ka plastik ladang ibu ya ka jingkeli ladang i penrung ya ka jing bocing perkhat katuk ka plastik ka bapi bret mapi sis ni iwai ladang si benai kat lo teli plastik hibret ki perlok samla ngilet lang kha teng don ki barak duma kelan hari ba ong ba janjar ba ngangik skam ba don ki ba hapor batai khat tempor kidi biri duma ma kimbi sudah duma kidi tu biri lalu utu biri kai bangilat ni berat ba selangkai itu plastik biri ni songja ngira aki foil dan ngilade ban bam kija ngilet no tu ki foil ni su berat ba selangkai nganong ngi kane kanuksa lane kane kar ku pendem kam ka jongi lada mangi kilong suang ngilek kumne kapateng jongi kai ka banja ngimla bantip kai banja kalong din kamanden ka jongi lada mangi kilong sua ni pendon kam hakane kar kami plastik nadu ka khatnya tarik ngila sedang ka district jongi bat ka jing penkut no ya kana ka jing rakhe ka tayo le khot lane ka banai bangile khot kan long bai hadu nadu khatnya tarik September hadu tarik jong Oktober kata ka dai karukom ka bangi na kaliang kinong song snong jong dari India malos sedang ngiju yale te ngamla kam da ai kublai ye ramba snong namar ba hoi kamdei ka bangi penpoi da ka sithiro dai tang da ka jing ya phone namar ba balai karukom tarik kam manta kam da dai than su yang itang bangila banyawan ye kendu bar khat dai bamen sing ya banyakran bat tang da ka phone ro hikam dan kaliang jonga kumu blok koordinator kembalapan syair mbak snong namar men semsnem ngilajit ya ka snong argumer kata ngila bantip bar khoi badon ka tolget namar hantai sibun kijing jabok kimi dan kaliang jonga ngalakwa bangan jit no syakiwe pat ki snong
dah ka jing perkhat jongangan jit sijit kita gisnong ki bapara marjan naka blok kamda itanatan ngakwa bakane ka snong jong pi tarngar kan pau lang te kum pau ki gisnong kata ka de thong jonga banga jit ka ka snong jong pi namar balenga snothu ha kane ka area jong pi namar layabun ki belaya mix mo hangne layadon lang ki jat pendeu bat khasi bat garo bat kiwar barang layadon lang takadaw ngasnothu ba kini ki area sibun ki jinge ngi kendo ladang ni wanra banle kini ngi program ka bele ka khut ka suba namar balai nilong ki beri ki belaya don ha ka border area mo ngi don lang bakinong megalia ngi don lang bakinong asam TKI ka thong ka mga kwa banga jit yang ka snong jong pi namar kan longkum kata kanuksa ya kini ki snong ki badon para marjan sane baro kata ka de ka jingwa ka jonga để cái này cầm đây cái chuyện phân khối các bạn nhìn phân bệt là cái dorbar trong cái snow để cái này cái chuyện phân khối là cầm ta ki bor ki bahan này ki bawan là cái sarkar limba trong cái scheme limba trong cái suat kata hai sema 8,000 sao để limba trong cái đây là cầm ta bao nhiêu phân khối kami đây bắt cá Long area jong kasnong na kamantaban yo ya ka jinkut jing suwa po snong pathau ti kani ka long kum ka wei ka nuksa ka bakrau ini kum kinong chong snong bani simenta Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kabantai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru wei ar nyau lai